Ka jingi lekai football ka balapan long ha ka snong Solia ya ka balapan ya ka Solia Sports Club hene ka singi lala ban penwai no ya ka te lampong lekai football ha ka balawan ban penhap perda daw emle ka than uba Jason Sokmi Maulong ha ka jinga sakilang jong ki riurang ba ka than bat ki nong kit kam jong Sports Club rangkat rubat ki pai ba nong wan pekai ya ka te ka jingi khon final ha ka balai khon ha pedang ka NYRO Nong Jeri Mission persya ya ka Dinova FC Marngar ka jingi lekai padang jong itegi arteligi kanhon kalong basong shit bah namar ka jing tre borba jong kirang lekai namar arteligi kanhon badha kane ka jingi khon bania kini ikanam ladu ha ka bakut ka NYRO Nong Jeri Mission kalara ikanam ladu dak bathep ya ka Dinova FC Marngar dalai kol lakawai badrai ka khusnam ka pada song pisa ka balai po hajar tengka Kau ke bermain ngatrai ke senong ke meningkong nek bahak mat do bangayo banwan jgo bangayo banwan pek ban haju ko por ha tu ko por bagi nek khon samla ban ke senong ki pen snow bang gidok kami ke madan ke bapura lada kal madan kala long kum ne kalong ba ka junya snok tilang ke ki por ki bayat miswa adu ke senong adu ke samla ki long me ki long pa bangila betuan do ke madan kan long kum ne ba pi ki khon samla pi ok ban lekai i tournament ki bapel laban pelong hangnya snong barnganget kal jingdong kam hangnya snong kam songkut tang hangnya madan ka jingdong kam jong hangnya madan ko banang bon ya ki por ki banang wan ngin hab ya song ni hab ya perkhat namar kumba filakran i mo ba medring wang ju pari ba medring maka sports menta kam desu ka sports bot shia la kai ko hobby shia la kai melen kuma yo mene ba phi sakhi ya kan ko world cup man kaski ba phi pa ka sports kam desu ba kumo ngai phi ko hobby pila ban kamay na kani kajing kamay na ka sports sumanta kamday su baka kamay malumala pila ban ruspa kadi ko option ya ka career ka jong pi umday tanga ka puli puthi kadi ko option ba pidon kanu ka sap ka phong ka jong pi umday tanga ka football la ban day kino ki track event la ban day kino ki discipline tinga nget ba nong company na kaliang ka jong pi pada pidi balong kita ki ba trace tom ki balong ki ba minot tinga nget ba kum kini ki tournament ki IP ata kalat kalenti ban nakaliang jong ngi snok tilang bat pi ki samla no ngi kwa pakalaway jong pi kat wanang nyat kaski kalong kalaway ka baskem bar kalaway ka ba pernai ti nakaliang ka jonga na do meneng apa sakhi ya kanika football kalong ka ke basutunat namar team arli ki team kadon sya kata sportsmanship ka jingmut jonga kalong ba pi la kai kadika contact sports ikan pi day ka kti pi day ka kjat pada pi buram iwe kapan i ka nuksai kini ki het ki badet ki badon hangne yo pek saudang keleng kalong ka i ka nuksa ka babha namar PPD ki example kini ki het ki badet kinang he kinang san di habat pi ka akor ka buram ka ba ma akor ka buram kumno bikin nya chikmat kalong ka i ki babha nam ta kasnong ka thawi kasnong rukan ke hi borok kele ingat hai idi tak ita ijikran jonga hakani ka Janme man ka por ba P1 ang P4 program hangne asnong ngamjula makentat namang akan mausa namar kani ka strong solia strong ba hakbat tamba mo nalala ban beteng ni ka kam ko ba
kakam ke ban sakri kakam ban pai ke dong ke time de season don dan khot no i jong ka Solia Sports Club ba tang sudan tang ba jisen kumni ta kami ban ai na mang sutuk ke jing dong kam jong club ide jing ai baret do ba pinang la ban beteng pinang la bele ke ba pha em ta ki kun samla de season don khot di president ban season don ni jing ai na kaleng jong ba po ja tika dan dendreng iya kemensim yang pi ba pilong tu beriu ba coach ba sengur ba back kile kai back la ka de ban job ni ban rem namarah ki jing ele kai barobor hin namla ban ong ba ngini job lut baro kan de ban don ka we ka ba job ka we ka ba rem ka play subun ba ngai scam ba snem yung pi ki barang don so ele kai khamha i ka makane ka juk ka ba mentale le itu kibala ban lek kai bah kala pli lepai ya kalat yo kam yo jam yo ka jimentoy na kam ta simet ndai e tang nam ta pi pendan buram ya ke klub pendan buram ya kisnong atau ndai wat na kam ta ya la deru kalong ke jimentoy kini kisngi aba pila sisa ban li ya lek kai bah te ni dono menta ka ne kapor ha ka boro lese ngim na supej mat bahan namar ba isyo samtia bodon kene ke World Cup dengan scam ba pile lagi player pile yo buj pile yo jingmut ba apa tu ki bru ko paw ko prothai pile kai kumno mat kaneru kan aimen sim mi firu ma firu pin bot na nei sakmat no ko ba pi deben kier na soban kentu pi ki samla khamtam ba pi dei ya ka ban le ya ka bom dei ban le khnang ba pinang kiyo ya ka met ka ba koi ba khia ka met ka ba shat ba khwan ba pinang la ban ai ya ka jing le kai ro ka ba itnat